Kinoilam ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA ki baju tingko bat ka sarkar jala na kapor sekapor na ka jingmum urlong ki mat jingdawa ki jongki kilabo ka jingkeli ka sarkar jala balano kan penbet ka jinge jongki namar ka jingai por jong menteri ka tourism ba polling do rukala de bankot ka jingmi shakmat jongki nongkit kam jong ka seng ka de tang hadien ka jingsha pakhang ki kali kamai tourist taxi na Assam ban lek kamai sha sora bat ki benta sha dauki Hakaseng Hinyo Trap National Youth Front HNYF Hakasnong tengar Hakar Pendutrik Unaitung Arajar Psau Hapakran Chpang Kamat Kapakia Kendu Jinge Hakabani Kongdu Kinoyalam Gani Seng Kabadan Apo Jingelam Jonguba Recaldinus Doling Kubu Presiden Bu Jingkeli Yau Ba Polling Do Yakabakila Dawa Bu Daman Kot Mardor Eki Badman Penbet No Yakikam Kiblasa Teng Kumbangila de Pa Yak Memorandum Shoba Pol Bu direktor lapan ong li keng li wo li tau li wo ite kali barung bami se kejala jungi ngi la de chimi jing keng li ai ro po ka memorandum ka bangi li kendu ba pol khandai tarik jong niu panai Julai tingila li kendu tingila ai ke jing keng du ka jing kta kan tu pi ka long bai hadu kumangan ban myang sisen ya kani bangi ngimyo shu wat taman siu ya kilun dan ki para driver jungi ki babun ki para driver jungi dang menen mencesengi ngi dan rengkat patki ngimyo trip show ngi shong steng sengi nama shibiji la dei ka por Assam ni ai lat iki wasamu tepsuk tepsai kun jai be chene ngi ai be ngim judon jing pendik na kaleng ki tourist taxi driver ki blei na po ka jala jungi mjudon jing pendik yakini ki tourist taxi Assam te hakabai dei ba kata ku ngi lai shong menen ngi lai perkhat yang ba ka jing kalong ba wei wong yanga ba doling ngat phi ngahap siu 100,000 nri mentang kalun ke banga de ben siu 100,000 ngahap nganang yo siu tang arfu arajar te kita kila mi ikintien te lada I polling do phi sung thu ye kani ke bangi keren bangi ta sung thu no ngaban biang kani sin sung thu no ke jing ke bangi wat ong ba phi don kam da ke jing rap jong ta wei banabar state banwan tukar ya kam jong hang ne haye namar kam don kam ba ngi ki kani ke jaka jong ka jungi kal along baik kum ke yang seja jungi te ka ka de ki yang seja jungi tingi de mentip mengi traying ba kumno ngin chat ngin tio kumno ngin serve ya ki bre bawan kai nri bona baru di ben kut hapari te kum ba philap mention kini singi kita yo bala dep hatu kan news ki ong ba ka de interstate pini kali ki don live state Assam Arunachal but Mizoram ma kum ta ter te ngan ong ye phi lada phi ong interstate ngan ban byang ikan ni kentien pi ha ban kod bei tang hakelinti ka jing ka bangidan menta ka long bei ba karmen ka ba ngi kidon ki prolog jing ki baras kidon ki member jing ni kidon ying samairang ki hap shimwai po shilong ka bangala ban ho apo arhajar apulai ngala ban ni kentien gejo ki hap ban shimwai sini ban ye be ban kamai sabar jong state jong jala jungi te kini wat bapri tang ka bai wai ki myo shu ban siu ye bai wai ying te sakumno nginya kren sakumno ngin khot tengah syukur pat I polling do ba sobha ba pin khot no ingi kanu ka singi pin ben mar ngalai osngo kini ki singi por ba kini ki singi tayo bodep ba phile jini chabar te wat ju mlin tang kata ka sobha ba pin le sip ngamtep ngahaban mention nga ong kubangala kren I phi ba pol ya ka fak sebangadan ha ko do nu tu jangan kan kren be kata wat mar mlin ba pin sulit kai be tang ban chang suari tang sabar ka state pendon kam no ban khot ye kini ki khun ki khaddu jong phi ki bran ni wat penlek khun khaddu ye ki brio ki banabar tang kata hi ma kwa nama ngi ngila shem jenjar bat ngila du ke kamai manga menen meneru ngamyo kamai te iba pol inu mi ke lo ye kalong ngi jong asimet te kabadon kam kalong ba pol khot no long kam no pen thau ai no ba ngi ngin suk ngam dan por bangin haban ya wan si wan saka ye saka ta kami ye keren bat phi lada pi ong banwan sakami ekran bat piru ngi la penbiang kita ki ngilap serve ki city jongi sabar khoi ki action ki benar district jongi kini ru kindan rengkat bat ngi pi pimnom kam ban bun kam ban khot iki action ba per na JC ka JC bade hapreng ki tourist taxi ba Giant Hills ru kini kila menjel bandam bat ngi wat ngani tu ipi wat ki tourist ki bana tourist taxi ki bana po mau korwat nong stoin ter ki bana ki district kila menjer banyak dan rengkat banyak kendu ipi ba pon terus ngobha pen kloi no ka jingkot ka jong pi om dei ka kamram ka jonga Recaldin Stalling babat presiden ni kini ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxation ban ngan pun ipi
pilakular ban khot ni artio khot no ingi ngashim gini kalat bahang ni ban pensai kendiat ba angin keli ke sarkar kata ka artio kalakut telanu pen bapol bapin yo ban khot no yangi namar ngi la shuling a pisa but ngan ongru akan ni kapor ba ngi na kaliang ka ol khasi Meghalaya Tourist Taxation ngimdon kapor ba pin ong ban pin khot ma pi kat bamon yawan sibit janmi ne wan la shai kamdon kata namar ka ka dot bat ka ngap ka badai naga jakpo jengi kala lawan tong lawan di dakiba di kali bana bar state kumno fin perkhat namta kani hakoi pat kaliang hakabai dei ba kachingkan tho jong ba pol ki tourist taxi ki bana po kani ke jela khamtam nari khasi jantia uba recall dinners lakentu yau ba pol bo num kren labla bat ban penung kam hok yau thliet bat ban wer yu ba pol bon shong ki kali tourist ke jongki lada I ba pol I kwa ban ong ba ngi duna kali mangi ki nong Meghalaya te ailat ke ngin kamai ailat bang ka kamai kanwan hak ti jongi ngin yo kamai in sei shu kali lada I kwa shu ba yong ba kaduna kali to bu ko wi kasngi ka bang ngin pen ikat no teli kali Meghalaya kat no teli ngakum mangala dap ong haki snem bal adap hajar flying ong lada kita ki beri bolong luxury ki wan shani ki wan hak state jongi ka state jongi kala nang duk kanang hiar lada ngi pej haki liang berkhoi kadang hiar nang hiar te lada kum kita ki beri bolong luxury ki wan hang ni ngala dap ong hak tu ka news ka adap ni ki snem adap hajar fly ngom lada ki wan kum kita ki beri bakham long official ru lada ki haban phong ban shong hak local taxi ki haban shong hak ki wan ka state jongi nama ka state jongi kadi ka bangi habannya bam dak tingi haban bam te kalau ngom tavi kai ke benta kalau bana kalian ke jongi ka all khasi Meghalaya Tourist Taxation ngitu kentu biang ya umestar umbet ban kren lap tu thali jungu de bala ai kerpang blai soba da burom shopin kren kenjok tin ya ka ke ba ngi la pha ke memerdam tu nama ka jing ka bang blai ngas skumi ya kata kentin tomet yau polling dok mo lani ya ki badai pej jong department tourism department nak jong jala jungi namar bangi la so sat plat naduk tu si bang ngakren hapo Shillong pik bangilong ke isi meeting jong iru wat haduk mentas kiru kadang don ke jing selang ke jongi ke bangi mio ban kamai hok ngimdon kum kata jing kamai hok te snubha le kenya ke badan kam na kaliang ke government pinshu ong ba ngi biang kali ngi duna ka music system ngi duna ke isi ha ka kali jonga lada pikwa ban shong kali jonga ngan pensiang ifin dudul sais ni wan ba pol ngan penyelam free ifin ngan thep nya ka isi fin sngo ka klain kat no ka isi na ka kali jonga kat no ka music system ka klain ka jonga pikwa ati pe kata mangalai I ka hakini su fikran gum ta te sobha nai kan tho thani kita nama ka that ya ka jala jongi pi dei minister jong ka jala Meghalaya pila that ile diru pikir pikdo ko wikti ya kiwei kat ba south li ka kerto ka lai pi kom minister badan brom hakani ka state ka jongi te haba fikran kren ba pinum sha that ma piru nama kibriu shabar fikran da ka pareng atosni kibriu shabar ka sube ka Meghalaya ka dei ka ba duk na ka ba duk tam hakani ka hari India pimdan ka jing smole ran na kalau kata bapol daga buram pi le ya kata ka benta ba fidi ban le kum ko jing diman jungi kata hi ka we ka issue ba pin penkloi no ingi ban ai no ka ai ban khang no ki spot ban numra shu dei kli ban bar state ngi de kamram ke jongi ki driver taxi nang ni na po Shillong hi ki ban ra ya ki nong jong khai ka jong ka pathai bro ko we bawan sa jela jongi ban ka da phiong ba duna kali ai lat ngi ka kamai kanwan ngin se yo ban sei khambun ki kali ki ba kham pakai ki inobaru Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya